kajing trang ban kin tiu ya ka kam mele kai khamtam ha ka football kala her pateng nau MLA barim ba SK sun hau MLA bamenta obadei ukhon jong u Eugene lengdo kumu MLA batmai u Eugene nalo ba udei yelede unongi le kai bakan sai tam ba ke India ka penmi ha ka singi tho dieng ula pelai hadu propaganda lak tengka ka skim na ka benta ban pen bahaya ke madan yele kai football kumjoru ke madan yele kai basketball ke badon hapo ka constituency habakren ha gajinga lang uteu MLA ulong ba nado ba ula job ula budden ban pej ba ki project bat ki scheme ba ukpa ula dep ban mai phang bakin sei so bat kham tam na ka benta ban pen bha ya ki jakai le kai kum unong mi kmat ula ai ru i gajinga ro ya gajing trei bor ba ki riurang ba kum ki jong uba roban nalo kiwei ban budden lang ya ka te ka kam shisha ya kataka jingdon kam jongi samla ha bai dei ba kini kemudian football arpautli namar ngi habrok konstitusi dot kam tam iki kena samla barki hep ki barit baki wei ki bah po konstitusi jongi ba ki bomdei konstitusi jongi ru ba ngalut ban om hang ni ba 4 judon no satang iba SK sun kala projek badai pa jong ba izin bela projek iki medan football riu san riu benai Lala melora adu arpo league medan football. Tekat nolai izin. Yo yang menjok how we arjar apply. Tertel hadu arpo pra. Pegi kam. Hai wede baka sport. Tengah semua ba ngan ai ku blai yai pa ibla pralenti ya kani. Bat ngilayo adu arpo league medan football hakeleng sodong kani konstituensi bat kawai kamaran basketball. Nga sobat ai kublai ru kerpang yaki engineer di badan apo ka sport department ba limba ka jing di trace tom joki ru kumjo iba robat balai lam lenti yangi bala bud den yaki nikam tang ai kublai kamtam yai ba bantidor bana ka pos ka por nya kren spang kani ban iru layo ban pinurlong ya kani tang ai kublai ir kumjo ki breu kalong ke bangidon kam ada ngimdon ki jakala kai ki basic ki grassroots facility shanong inyalam shanong in potenti ki kon ki jongi taka kum ka sport kawanra shibon ka jingmentoy ha ka jinglong ka jingman jongi ki breu by day baka discipline ka by day baka competitive spirit baka day baka no ka jingya lenti jong khna lana ka khna ha baki ya ha baki he kisan bat kinang ban pinbet pinbiang ila dia ka jinglong ka jingman ka jongki ngarung ayat kani lenti ban ngasu thu ba katno ka sport kawara ka jingkla ha ka jing im ka jonga habai dai bat khamtam ka jinglong ka jingban kumnga bangalong menta kabai dai baka banang ban buram ki breu bai dai baka disiplin habang ayat ka lenti kisingkien tengah soba ka platform bangila ban ai khamtam gi kon kiti gi jongi mahakan ni ka pertai ka balong menta ka pertai bala jelai bala bon kijing jenjar namata kamera football maram basketball ko wei ngi play kala lenti namata ka jaka bagi kena ki jongi kila banyo bon kijing ikai ka bai dai wakam sport ba khamtam ka bai dai baka jinglong ka jingban ka jinglong ka jongki hakan ni ka pertai